Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Samkhu snam ka FKJGP South Khasi Border Circle mynta ka sngi ka 2 tarik bnai ba 5 2024 ha Mawsynram Dongneng Dorbar Hall ïa ki samla pule kiba pass bha ïa ki jingpule naduh ka klas 10 haduh ka post graduate bad i khusnam kyrpang ïa ki nonghikai kiba ïoh ïa ka National Award bad ka State Award kum ka dak ban nang ai mynsiem ïa ki samla ha kane ka dong ka thaiñ Mawsynram. Ba kin nang kiew shaphrang ha ki jingpule bad ba kin trei shitom bad trei minot ha ki jingpule ban poi sha kyrdan ba shakhmat. Kumjuh ka seng ha kane ka sngi ka la shim ruh ïa ka lad ban pynlong ïa ka awareness program kaba ïadei bad ka blood donation kum shi bynta ban pynshlur ïa ki samla ban long kiba shlur ban ïarap ban ai snam ïa kiba donkam ha ka jingïarap. Ha kane ka program la pynïaid da u samla Entros Naitang, General Secretary ka Circle, bad la pynphuh pynphieng ïa kane ka sngi da ka jingïadonlang i Bah L D N Lyngdoh, General Secretary ka Seng Kmie, kum u kongsan ha kane ka program. Kumjuh da ka jingïadonlang u Dr. R Suchiang, Doctor in charge jong ka Mawsynram CHC, ha ryngkat ki rangbah shnong na ki shnong bapher bapher na ka thaiñ Mawsynram. La ïoh ïa ka jingkren na u rangbah shnong ka shnong Mawsynram u Bah A L Shangiang, bad la ai khublei ïa ka seng FKJGP ba ka la lah ban pynlong ïa kane ka program kaba donkam bad kaba kongsan tam ba ki kum ki khun samla ki dei ban nang kiew ha ki jingpule. La ïoh ruh ïa ka jingkren na u Dr. R Suchiang ban pynshai bad ïa ka jingdonkam ban ai snam, kumjuh ka jingkren na i Bah L D Lyngdoh ban kyntu ïa ki samla ban trei shitom ha ki jingpule, ban ïakhun ïa ki kyrdan bapher bapher, bad ban kyntu ïa ki samla ban long kiba shlur ban ai snam namar ba ka long kaba kongsan tam ha ka jingim jong ngi ki briew, bad ka jinglah ban ai snam ka pyni ba kum ka jaitbynriew ngi pahuh lane ngi khlaiñ ban shakri ïa ki para doh para snam. Da ka jingai snam bad kyntang ïa wai u la ai ka jingkhublei ïa baroh kiba la ïoh award ha kane ka sngi bad khmih lynti ba kin mih ki khlur ka ri na kine ki samla kiba la ïoh ïa ka award mynta ka sngi. La ïoh pat ïa ka jingkren ai khublei na u samla Tyngshaiñ Ronsang, Vice President ka Circle, ban ai khublei ïa baroh kiba la poi ha kane ka program naduh ki samla shnong, Sports Club, ki samla, ki rangbah shnong, u Dr. R Suchiang ba la shim khia ban poi ha kane ka program ka pynlong ïa ka program kaba jop. La ïoh pat ïa ka jingkren ai khublei na u samla Tyngshaiñ Ronsang, Vice President ka Circle, ban ai khublei ïa baroh kiba la poi ha kane ka program naduh ki samla shnong, ka Sports Club, ki rangbah shnong kyrpang i Bah L D N Lyngdoh bad u Dr. R Suchiang ba la shim khia ban poi ha kane ka program kaba la pynlong ïa ka program kaba jop mynta ka sngi. Bad khamtam ïa kane ka ryngkat ryngkat bad kane Excellent Award. Phi la buh ruh ïa kane ka awareness program on blood donation. Kaba dei ka uwei na kiba kyrpang tam kum ka jaitbynriew, kum ki kynhun, bad khamtam kum ki shnong ki thaw, bad kum ka ri baroh kawei. Bad ha kane ka sngi nga sngap bha ïa ka jingkren jong ki doktor. Sngewsih, khublei shibun ïa ka jingdon jong phi hangne, phi dei doktor hi ruh na ka liang ka Mawsynram CHC, phi la ai ka jingshakri ba bun bun snem shane, ai ba U Blei Trai Kynrad u dang ai ka met kaba koit ba khiah ïa phi. Ba phi nang lah ban ïaid kham shakhmat ha ka jingkam ka jong phi. Ki paralok ki jong nga kiba wan ha kane ka sngi, naduh i Bah Denny, i Bah Mark, i Bah Arban, i Bah Arkin, kiba ïasynran lang naduh Shillong. Te ka por nga tharai la sdang slem ïa kane ka program. Hynrei pat ka program nga ïathuh ïa phi kane ka dei kaei kaei ba nga sngewtynnat haba nga ïoh ka phone call na ki paralok kiba na shane, kiba treikam na shane, na ka shnat treikam jong South East Khasi Hills Border Circle, ïa kaba ki mut buh ïa kane ka program. Hooid, kane ka program ngim lah ban len, ka sdang kham slem. Pat hi ruh ki jingwan ki duna. Hynrei ong ba ino ino jingsdang i dei challenge ïa phi baroh kum ka circle ba nangne shakhmat kine ki babha ki program ba phi buh, phi donkam pat ba phi nang pynsngewthuh ba ki khynnah ba kin wan kum ha kine ki jait program. Haba ïakren ba ki Excellency Awards ïa phi baroh ki khynnah samla kiba la ïoh ïa kane. Nga sngew ban ai khublei ïa phi namar phi dei ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi. Ka lawei ka dang donkam ïa phi. Ka lawei ka shong ha nga ïa phi. Lane ka lawei ka shong ka thik tang ha phi, nga mut ban ong. Namar ngi la ïaid ka kata, ngi la dep ïa ka jingpule, ngi la don ha kane ka bynta. Lane ban rah ïa ka ri shajrong pat. Ngi la donkam ïa phi shibun nangne. Shibun kiba ju ïa appear ki exam. Bad tang katto katne ki wan shakhmat. Mano ban tip ha kane ka sngi. Lada don mano mano na kine ki paralok samla shane, ki hep ki barit shane, kiban ïaleh ïa ki exam, kiban paw shakhmat, kiban long kiwei kiban pynpaw ïa ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Ka jingleh jong ka seng FKJGP kaban pynshlur ïa phi ban ai kine ki excellent award, ngin ym lah ban ai ka mementos kaba heh, ngin ym lah ban ai phi kano kano ka dor kaba heh. Ngi tang i jinglong appreciation jong ngi, i jingïadon bynta jong ngi, i jingai mynsiem jong ngi ïa ka jingtrei shitom jong phi ha ki examination bapher bapher. Nga sngewtynnat ban ïohsngew ba ïa ki GLB hangne, nga sngew ki don kumba lai ne saw ne ar ne lai ba wan shakhmat. Nga sngewtynnat ban ïohsngew ka kyrteng GLB. Ngi ju ong ka Jawaharlal Nehru. Nga dei uwei student jong ka GLB, tang ba nga dei nangtei na poh Nyangbari pat. Nga dep, nga join ïa ka GLB ha u snem 1992-93 batch. Te nga tharai nga sngew ïa ka kyrteng GLB, nga sngew jan, nga sngew ïeit, namar nga la dei u briew ba sah hangto, nga tip ïa ka rukom sah, nga dei u briew ba sah hostel to ha ki 6 snem mynshuwa ba nga nang pule. Te nga ai khublei lang kyllum ïa phi baroh kiba pass, ba ngam lah ban bat kyrteng. Ka lynti ka dang bun ïa phi ban pule shakhmat. Ïa i minot. Kaba kaei ba mut kren, la dep kren da rangbah shnong mynne. Ka long ba 10 snem mynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kam shym ïoh shuh ïa ki civil services lane ki IAS ba ngi ong. Ngam tip shuh ki khynnah samla jong ngi haei ki duna. Lane don mano mano kibym lah ban pyni ïa kane ka lynti ïa ki. Nga shim ine i kabu i barit ba ngan ai ka appeal khamtam sha ki kmie ki kpa, ma phi ki khynnah samla ki don hangne. Kane ka dei ka lain kaba kordor tam hapoh ka jingim ka jong ngi, ka jingim jong ka jaitbynriew jong ngi. Nga kwah ïa phi ki samla nangne hapoh thaiñ Mawsynram, tip mano ïoh mynta ka sngi nangne, kiba ïoh Excellency Award nangne, kiba ïoh ka award, ki lah ban poi sha kane ka thong. Pyrshang, namar kane ka thong kam dei kano kano kaba eh. Ïa ka kot kaba dang thoh hi da u briew, ba dang pule hi da u briew. Nga tharai kan ym don kano kano jingeh lada phi minot. Kan ym don kano kano ka jingeh lada phi minot. Ki civil services, kine ki IAS kim ju pass bun kino ki state, ki pan tang katto katne ngut. Nga ngeit ba ha kine ki snem ban wan, ki khynnah samla jong ngi kin lah ban ïaleh kine ki kynja exams, ba kin lah ban wan shakhmat, ba kin ïoh, ba kin long ka lawei. Ka jingai snam mynta lei, nga ïathuh ïa phi, ki la don mynta kine ki blood donors lane ki blood on donors names kiba la sdang ban shim kabu. Ïa kaba teng teng ngim tip ki dei kiba kumno, kiba ai snam da kaba shu die snam. La don ha ki por ki thaiñ Malki, wat lada i doktor mynta i la ong ba shuwa ba phin ai ïa snam phi donkam ba 48 hours phim dei ban consume ïa ka alcohol lane phi lah ban long alcohol free. Hynrei khatai katkum jingtip jong ngi balei ngi ïaid ïa kine, ngi i ba ki don ki jaka ba ngam kwah ban da jia roi kyrteng. Ki don ki briew kiba la shu im sngi beit tang ban shu die snam. Bad kine ki briew kim dei hi ruh ki briew kiba koit kiba khiah. Hynrei shano kan eh hi ruh ïa ki doktor ba kin da tip thikna ba ki dih ne ym dih hapoh 48 kynta. Phi te teng teng kum kine ki jait briew ha ka kyrteng jong ka Islam hynrei ki shim la ka dor. Ka pynpoh ïa ka jaitbynriew jong ngi. Nga isynei ïa ki briew kiba pang ba shitom kiba donkam ïa kane, namar kiba donkam ïa ka snam kine ki thik tang ki briew kiba duk. Ki briew kiba riewspah ki la arrange na kumne kumtei ki la arrange. Nga isynei ïa ki briew ki nongkyndong kiba ngi la ju receive phone call man ka por, kata snem nga don hapoh seng. Te kumta hi ruh nga kwah ban kyrpad ïa ki dkhot hangne kiba nang pynheh ïa kine ki jait awareness ban pynrung hapoh ki shnong shnong kiba donkam ba ngin ïa ai snam lang iwei iwei, khamtam ïa ki para mar shnong lane ngi tip hi ruh ba ka blood storage ka ju don hapoh Pachas Beat House. Ngi la ju leh na ka seng ban leit donate, te nga kyrpad na ka seng donkam ïa phi ba ngin khot, te sngewbha ban ïa mih lang ngin ai, ngin ïoh ban ai snam mynta ba ïa ki nongpang shitom ba dei ki briew kiba duk ba suk khamtam ba nongkyndong kin ïoh ïa ka jingkyrkhu. Te ngam da kwah ban bun ïa ha kane ka sngi namar ka program ka la ïaid, ki khynnah kiba wan na jngai naduh mynne mynstep. Te nga shu kylluid lang ban ai khublei biang sa shisien ïa phi baroh.